UMLA ke NPP na jirang constituency uba sostena sotun hagasngi ublai ula ujor show menteri rangba kejela Konrad Ki Sangma halor kejingwan le don bor jong ka sarkar Assam hapo kasnong mai khuli bat hasnong haula ki badan hakaput kami khalia Assam lakanno ba sarkar Assam hakasisit jan kalapha ikipulit benet khang ya ka project bala pentrei da katanat water resource hagasnong haula bat kumjuru hagasngi ublai banjinrat bat penprai ka signboard jong ka pungdok kha ka badan hamai khuli kini kisnong kidi bidang hab hapo ka jirang constituency halor kani ka jingjia UMLA ka jirang ulalai banjurip ya kini kijaka badhadin ka jingsham dalade ya ka ek bajia ula ujor sha umitri rang ba ka jela ba ula pentipru sha deputy commissioner ba superintendent of police ba kini jurip bade ka badan kam laban kedo hangni ka project hakasnong haula ka de ka pentrei da katanat water resource na nongpo ba ka signboard jong ka pungdok kha hamai khuli ka de ka jong kasnong laban kedo hangni ka project hakasnong haula ka de ka pentrei da katanat water resource na nongpo ba ka signboard jong ka pungdok kha hamai khuli ka de jong kasnong ka de ka project ka pentrei na ka scheme MGNREGS pau hakmat jupi baro ba ilayo banlek ban jirep halor ke jingja ka ba laja minin hati ha mai puli ha ba na kalian ki Assam police lawan ban dismantle na ban perano ya ka signboard jong ka MGNRGA ke bala sna ada ka BC jong ka mai puli lingba ka blok umling but ya halor ini ke jingja ka ba minin tena kalian tuna suban perpau ya ka jing saudiau but penrem ha kini kecingja nomor ba kat ba gaji keren kadang ya syakmat hendai nak kalian ki board pada kuwai pakai jela ki officials nak ki kuwai kejelan Assam ki wan ban penpera bede kini signboard te ha kini kopor ha kini sing layo ban lej ban ya kendo baki nong snong ki rang ba snong nak ta ki nong snong nak ta kunjuk baki senglong kumi nanti nama kuli, but menen hirup masinton ketu kejingja ki la pentip sanga, jadi malah menen ngidon kawai ru inspection hagu bedai pada ke jingja hagu bana ke alian ke Assam government kipa banlet mankang ya kawai ni project lingba ke water resource ke ba de ke central sponsored project ke baya lingba ke sarkar jela ke jungi, but ngalayo menparu ikene ke kubor sha honorable chief minister Barak kejuk kopor, hak kejuk kopor hingga layo eka kubor baki wan pat ban penpra ai bede bat kenika jingtai jongka BC jongka mai kuli teng layo ban pak langi kenika message honorable chief minister baki layo bani keren bati DC nang ta bat SP baki la pak marmar iki magistrate nang ta bat ya ki police nang ta ban lej ban tem kenapa aku nombron kan untuk ka jingja basuksi bata kakum ka kubor nak bangyo ban wajib tip ka ba nadu menin ki nakaleng ki Assam nakaleng DC joka Kamruk ka ba la pentip sha DC joka Riboy ba hagibide pat ka jing penprai ka signboard ten nakaleng joki kila bu ka jingkular pat select ban snabian ban ngal ai ka jingbot haga hai DC nakla ai jingbot hayo video ba hagibide pat kanika jing snabian kalau ba kan long babhala da bana kalian ka office jong video kinchna ya kini kinchna biang ya kini ka signboard knang ba ka ek ownership na ka jing long try jong ka snong mai kuli jong ka jela ka jungi ya ketika fishery pond ka badon ka ba hadu mentahi ka dai hak ka jing pe jing mi jong ki long snong jong ka mai kuli bat kum si bentang soban ai ki jingro ya ki pa jong snong jong ka mai kuli ki bala yang renti bat long kumi bat rang ba bat samla ban yang renti hak bede bat ka jing long try jong kecaka keba ki kisah hak jela kejing hak jela mi kalian dengan soban ai jero ban ai penpau ri kejing kublai yang honorable chief minister na penpau ri kejing kublai ke sarkar penpau kejing kublai ke officers ke bala trishtam na ke banta kene ke kam khnang ba kene kejing penai put kanong bayat bet ya denti besul